Like pet ba ka BSNL ya ka BiTV ka ba ai palat lai spa atli ki channel TV ba klamjing siu ha ka smartphone ka BSNL ka lapan mi ya ka direct to mobile ka bala ai kerteng ka BiTV ka ba ai palat lai spa atli ki live TV channel ki web series pat ki we ha ki smartphone ka BSNL ka company telecom jong ka sarkar India ka lapau ha ki khubor la katu kat nepor na mar ka jingbyang dor jong ki recharge plan ba ka ai Thaki khubor bala pau ha India TV men ha ka arko hinyo trik uno pra ka BSNL kala thmu ban pen kala dur ya ka JINGPYNBYRNGIA ha ki mobile da ka wei pat ka jingtre kam ka bayadai bet cha ka mobile kata ka BiTV kanika ai palat lai spa atli ki live TV channel film don kampan siu kanika jingthmu telecom ka sarkar kala ban pen thot ya ka yoga hat jong ka DTH bat ka cable TV na mar ka wanra ya ka live TV bet cha ki smartphone film ka no ka jing siu pisa Jingtre kam jong ka BiTV kan yait bet khamtam hapudu cheri na maria kan ka jingtre kam jong ka BiTV lasdang hapudu cheri ha ka bala khami lenti basyan en sapintre kam habaro ka wei keri India ka BSNL ka lapin bana ya kan ha ka extra ka bapin pau ba ka BiTV kan pin kala ya ka rukom pet TV jong ki nong pindan kam ringkat ki live TV channel ha ka ba ki nong pindan kam ki la ban pet ru ya ki film bat ki web series bet ha ki mobile jong ki klam jing siu henrei tang ta ka ba ki pindan kam ya ka sim card jong ka BSNL Napdeng jong ki hinyo tili ki jingpin wandur jong ka BSNL ha ka IMC hajar arpu saw ka BiTV ka deshi benta na ki jingtri kam batama jong ka. Napdeng ki ne ka jingtri kam bapindan kam da ka fiber intranet TV IFTV kala daban yo ya ka jingyarap ka ba ailat ikinong pindan kam broadband jong ka BSNL ban page palat sanspa tili ki live TV channel klam jing siu. Ka BiTV minta ka penyar ya ka ne ka jing ai shakinong pindan kam mobile ka bala pinlong ya ka kum ka JINGIAKHUN ka bajur bha PYRSHAH ikinong pinbiang DTH. To bale ka BiTV ka laban pentot ya ki jingtre kam jong ka DTH. Ka jingkyu jong ki OTT platform kala dep ta lupa ya kinong pindan kam DTH. Bat ka BiTV jong ka BSNL kala pin ksan shushu ya ka ne ka jingpin here ya kinong pindan kam DTH. Da ka jingpin live TV klam jing siu ha ki smartphone kinong pindan kam mobile ki laban yo klam jing thod ki channel bagi sngutanan. Ka BiTV jong ka BSNL kala PYNKHREH ban wanra ya ka jingkla ka bakraw ha ka rukom pindan kam jong kinong India ya ka TV da ka rukom tre kam ka balai luit bat ka bala ban yo ai ka BiTV kala ban pendu thia ai kinong pinbiang DTH bat cable TV bat ka pensuk shushu ya kinong pindan kam mobile phone